Hai, hatu pi kwa ban kublai kiti bat nga? Tang ba pi hab ban le ya kata prasen naman nga dan pratili kiti. Dang mudur nga deu nga deu octopus. Nga im hajan jong ki babun kisla duriau bas aj haka pertai. Nga laban kelai ka rong sni do ban pinya hap bat ka jaka sau dong jonga. Kania kaya rab yang nga ban ya daya la dia na ki wei pat ki jan merat babam yang nga. Kania ka jing la khot ya ka camouflage. Nga dan lai teliki klong senam ki ba pinya dia ka senam keleng sau dong ka met jonga. Ngam don kinu kishing badai na kani kadaw nga laban prong yala di haki jaka ki bakham niya. Nga yadaya la di da kabasiat ka kinja siya balong kabapindum ya ka sau dong jonga. Kani kaya rab ya nga ban pet na ki jan merat ki babam ya nga. Nga sngoten nat ban bam ki tam bat ki shimprong. Ban suk weng ya ka shinrong jong ki merat bangi bam, nga pinmi ya ka bi ka bapin kloy ya ki binta jong ka met, ka bapin ya so haki shinrong. Hatu pila ban le ki kam bapher haka ju ka por da ka bapin le jing mut bha? Nga la, nga don ka wei ka jabing bakham kong san, bat ka basa jong ka jabing jong nga ka sapriang shakikti, lani ki dekot met ki tentacles, bat day hakani ka rukom bangala ban le shibun ki kam bapher haka ju ka por. Lada nga du ya ka ktiru nga laban pinsan biang ya ka. Bun ki brio hakaleng ka pertay ki bam ya nga. Nga long jing tau ba kong san, ban ai jing busa ba jing poi da ya ki babun ki brio. Hatu pi kwa ban ya da ya nga bat ki bahayan jo nga? Di wat pinjak liya ya ka duriau da ki plastik, ki dawai, bat wat ju kwai palat pud ya ki dokha.